Hadin ka jingbomla bania kendu ialah ki para nong ai dawai khasi namar ka jingwan jong ka klam COVID-19 nakaliang jong ka kenhun ki nong ai dawai khasi ki bedon hari boy district kabalalong hapo ka jingalam jong Dr. JB Mani kumu chairman bad ubolong ru udkhot jong ka kenhun ki nong ai dawai khasi jong ka jela Meghalaya ubolong ru ha kaju kapor unong ai dawai khasi bad ubalabu ya ka jaka ai dawai bad sumar briu ha RK kompleks homesning hari boy district bad uba Ellington sim kumu secretary ubolong ru unong sumar beriu bat unong ai dawai khasi ubabu ia ka jaka sumar beriu ha paham sim nongpo menta kasngi kine ginong yalam jong ka ribhoi traditional healer association kila pentip syabaro ki para nong ai dawai khasi bat sumar beriu ha karukom sumar da ka bapenon kambej tang daki kembat klau banamar ka jingbomla banya lumlang banya pheliu jingmut halor karukom ai jing sumar syagi pajba kumta langba kane ka khubor u Dr. JB Mani ula kentu ya baro ki para nong ai dawai khasi bakin hapan priang bej ya kino ki bawan pha sumar lane wan sim dawai namar ka jingdon kam ka bahakmat jong baro ka dei banyo ya ka jingkot jingkhya ula ongru banamar bangila ai ka jing sumar ya ki pajba ha baro ki por bat menta bawan kane ka klam COVID-19 ru ngidon kam ban ai bej ka jing sumar da ka babud renti pat ya ki kendon bala betha da ka sorkar u Dr. JB Mani ulai thu ru bahadu menta kinong ai dawai khasi bat sumar beriu da ka bapenon kambej da ki ken bat klau kidon hadu sans pangut tam bat kimla shu banyalum banya pheliu jingmut menta usnem namar ka jing perkhing jong sorkar banom yelum pajba kumbajule man lausnem kumta lengba kane ka khubor kane ka kenhun kala pentip syabaro kinong ai dawai khasi hari boy district bakide banyaj bej ka jing ai dawai bat ban sumar namar ki pajba kidon kam ya ka jingkot jingkhya wa ban kerpat ya ki pra member nong adwai hapo jong ka ribhoi dongi mar kidon sibun ki jing ki bani tunduk nakaliang jongi kursi nong gelam hapo jong ada kep pemerintah ha ka ba baro ngi song ting ngi song sir bai dei go ka covid khat handai ibun ki kam ki ba ngi ha ban tundai rei kalong ka ba susi ban yakran halor kane wala kataru nakaliang ke jonga bat une u sekretari ngi persyangkat bala menle ya ka badung kam mat sipun ki kam ki ba ngi lala ban pendep apa jong le usnem uang ta rei ka ba ngakwa ban cepat kalong ngi ki pramimbar ki jingi ki bron hapo jong le sekretari ba kide ban trehok ya ka kam ke ba ki jule ka kam ka ba ki sumari ki breu anre ki jing kerpat kalong ba timbit ban kentaj ni ki breu ide ban le ka kum ka bor ka jing tik ki ban sumari ta ai long breu bor spa bodop ne uba smau tungro kibet ban tayo ndai ki piang dai anre ki ga ba kwa banong hang ne ka por kalong ba tada pisiam yau ta unong pang uba phimla ban sumar ban phimkot kabor kamor ba subha phai u se ki bor ki ba halor nang ba uyo ya ka ju ya sisu halor jo kata nakaliang jong asison gadon sibun ba ki plan kumno won wonra ya ka jing penjerngam ya ka meriang apo jo kadong ban ngi nilayele ban penyo i klau kitab ban thung ni ki duai ki disen tepat ya piro ba snubha nang ne sekman wala ngimla bani syong hagi meeting ro isubha bani thung ya tep bagi ne kinom numlong ban du jai ya apo dari gitu ba bagi kerpat kalong ba wei pungwe breu ke tua kalong ba timbu ya jenis kan kalong beduai ba timbu ketam kan kalong batane ka jitmu kalong ba nin pelum lang ya ka kawai bat nin sina ka takorkom jong we ikot na batane kalong kisin kasi le se kala bandong ba nakaliang jong phi idon gibreu le se gibala ban wan thet batane ka de ka muna bat ka bainong ka jong phi pada siap berlap ba pimla su ban sumar ne ban ai duai kamot phila ban ai pateng se gi we pat kane kalong ti mat bat khamtam gi kun ti jong phi kila ban punya peteng we halor we pak bat kadon ro ka jeng susi nak liang jungi ginong aduai bat don gru ki snong ki wala ban sna an ne ne khau an ni la de
bagi nong pang kimla ban mi sabar ane ban wat kita keyboard yung suma re gane ka long ke kubor ke ba susi abang ngeu spang gane re ngakarpat ipi ba lada don kum kita ki breu lane kino ki bapang bistom lada ki khot ipi pimbit ban tai ki lada kade jaka ka pin ha ban lek pide ban lek ban ipek lik mi ki bat ai kita ki yung sumar to baki kita wat lada ki wan hayeng ro pide ban sumar ki pimbit ban tai mar na prang jingi punsin ngiyo igine ki report ki bahabe dai bat kane kapak te na kalyang junga ku no peniak juki no elam juki ya report ba pimbit ban tai sa ka wai kidon ki breu ki balayo ya ki certificate pati simbut ba ka sarkar kala ai umbet penpuri ya ka ha ki jingthia jungpi la ne kumra sungkai jungpi kadai ban pau sabar kum kane wa eka habar ha jaka ka ba ki ju subar breu te nagaliang jenga ngam doni ban kren ni andre ngai su ai kit bok riang ipi ba tidak nak pedang ka jingko jikia ba top itre ya kam kum ka kam ku itre na ka por se ka por nakaliang ko mo sekretary yung ka Riboy International Healer Association yung kinong ay daway kumbat yung ka Riboy District Baro Kaway maso pagpaw ni kong ay sungu iblay yung ka wala ay yangi kum ka por menta kani siyam lang man pan sa priang lam yung ka kubor hakabay day bat kinong para nung ay daway makam joro na mata man ajing mo lang siya ka sarkar yung kibahalor makam joro bintay lang habay day bakam kani ka hindi Tengi na kaliang ka ngakum sekretary ni panpau ya ka nasim ka jing sukhya ha ka bayde ka jing wanja jong uni COVID-19 ha ka ni ka jela ka jongi wala ka taro yinang ya ai jing tre lang bakum no bangila ban aji sekri ha ka kot khya kat bangila kabor kabuj kasap ka bawble wala ayingi ya ka babanta te ngakum sekretary ni ngau khya bangimla ban kabar lang bangim la man pen don ka jinga lang ha ka bayde man pen ya kenduk lang jong gini kipara nong ada wai Riboy ten ka baro ya po Riboy district namar ba kawanja kanika COVID-19 e ka daw ngila pensenge no am taw snem te ndenge kerpat ro na kaliang jong kipara nong ada wai baro kibalaya snok tilang kibalarung kibalong kita kiru dukot ng kanika association bakin sobha bakin ai ya kajing yasya ka gelong ba ngila ban long ka ige ba job bang ngimde bang nya khyum nya telang rekar-rekar ba kasorkat bat kumjuro ya ka kwai ka khia ba kumno bang ngila marat khong ya ni ka jingpang te nakaliang ka jonga gelong tang itahi ba kumjuro ba ni kerpat ya ka lang sorkar ba kan pe lang ka yang iro kum kinong ai dawai kembat ke ba ngila ro ban aji syakri kat bai lai kot ibor syari pai ba